Yang ku try Jehovah upelgrim haklau bamam na long tron me ubah klein bor pat yang aman la kapor manakap neng sayang abang om kerdom sayang abang om kerdom penikmen taki umbaim ban penkya ya kamen sim ai burin shot obat kading ulam yang asyalaye kodong penim mebaklan bor tomen long kaste yang tomen long kaste yang abapoy harut wa Jordan penduci septing bawan pelatnam kacing yap sekeng penpoy syakanan ubleng ngan wayaro ya mitrai ngan yayaro ya mitrai Kita kelas saja sin. Habapoy harut wa Jordan penducing septing bawan pelatnam kacing yap sekei penpoy syakanan ubleng ngan wayaro ya mitrai ngan yayaro ya mitrai Sanspa and Ripo. Sanspa and Ripo. Ngala ban poi sepeneng tang dagading pena. Amdan kawai pat kala. Ngalapan poi siya kang tanta kading pna don kaway pat kala ngamlapan rumeng makerdopay lang lada na kading pna gakla lendip neng deda ka ding pna lendip neng deda ka ding pna kadut yang matem haji ya jonga lendip neng deda ka ding pna ngadei panang yan haga lenti gasnam kalenti unong pening Bankiu syakabu romba penaitan batla ublei junom banding lentip neng dedaka dekna lentip neng dedaka dekna kadut yang matem
hajing ya jongan lentip deng dera kading na dengan ku lekat duk ya peteng talam pangan om ya syuhakan utrai udang kon bat mentangan lek syabeng yang ngaun ya lambeng lentip deng derakan deng na lentip deng derakan deng na kanot yang mantim hajing ya jongan lentip deng derakan deng na Tung ni ruai ke nombor jeng ruai ke ba ars pa Henry punya. Bet ha kapor men step ars pa Henry punya. Bet hakapon men step bet sembai kajing spoon bet hapo shiteng ski pat por permit yom abya ka ayom on pat ya ka por panlum ngin wana kajing men ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin wana kajing men ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin wana kajing men ngin ra lagi song bet habating shanski bet habaka dumski wat tingkal etlang kriat neul o mayong kajing ot bajing lu gin sawai no sugi gin wana kajing men ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin wana kajing men ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin wana kajing men ngin ra lagi song lek bina kabayang bet nama uken rat lahabangi dulat bat mensim gamong Ondala kucing yang iun kot unwan Gan wana kajing men ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin wana kajing men ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin ra lagi song ngin wana kajing men ngin ra lagi song Saus pa iwe. Jisu long ulok pakodor, show Jisu ngayay pai. Jisu long ulok pakodor Siya Jisu ngayay pai Ngalasok
lambaro sa ublay hakajing dway jing sukat dong ijuduno kadong ijud sa kuslay naman pangimtre banwala lucu play hakajing dway ngiju syambun kijing jen ngijing tenju batkuslah mentanga syamlat panyola syam ublay ngalik bandway hey ngin syam unok bansyanya pasau lam yang iklam wa Jisut twayu itu yanga baca ugan lek bandwai ngalat lot matya kajengke unsin ya kapok ngabrai tan suci sulok bakodon dan berlut hakajing dwai lagi lok jong meki kelah ya tu syublay hajing dwai hakik sakti Shan yang ibarok lam dawan tungin yang lang barok ngini ruai wan men sia makut ngadan kam wan men simbakut ngadon kam wan ku men sim ngadwai wan hakabor bar kaburo wan hajing longda jai jai amen burom long yuk burom long ya upa batnya ukun batyuk mensimbaku kumbana duk menengkong mentabat jinon katong syabong jipkun amen tu ni dua try play jengi bhapaneng kerpat yang mensim makut jemi bandan rengkat lembat ngi barok ban hikai yang ngi ban kta ngi ban penluet ban pen ban thau dur ban pen thamai ngiran kami me try kumakan kapo ha ketemu chi sunga try amen Nâng con qua bằng ai ngụ yêu play
Blay berkrau, blay berdon bortam, blay bedap dah kijing ia bat kijing isen Ikwa man aingu yo blay dau Jesus Christ. Namar kemariang beitsenat. Nanta namar kiparong bangai kiba. Ublay ulawalam na kibalang bapher kabalapen iternat ia kini kijing isen. Ikwa man aingu yo blay nabta kijing Keloy ke donut jampi banwan ia ke ban Krishan ia ke ban Aiman sim ia kene balang hani hasok rengkang. Wa ban aingu yo blay na banta ke jing kloy jo pi ban wan na ki balang bapher bomla ban new banjer to blay na kerkui pi ki parabanget be yet baro patu blay na kershan ye pi on haba pinet pai ru sibe pada ju por ngakwa ban ai ku blay ru ik to parabanget ki bala kendo nam ta ban wan sa mit ke jimpen krek ke jong ke nik jin seng pensit lemda pidon ma pi banwan submit let's say ke penduk mensim bat ke penduk jing kerman iki te kumta ni kwa ma ai kublai kerpang iki para banget ki bala wan submit klem de jer ke ting na kanu ke balang piwan blai nang kerkui pi nanta ngi priang subhai baro ki para banget kentebat senrang ki samla ki habrit ki long kpa long kmi blay nan dor kat bat pi hak juk kom nanta ngakwa ban ai kublay kerpang ru nam ta ki pastor ki bala shong thai ki balong ki nong yelam hak hakam jong blay i ba ki don ki shakri jong try ki bala shong thai nak jing tray ki ba manak sngi jo ki hanrei ki wan nam ta ban shakri bat ban ai msim ki brew jong blay ni kwa na ai ku buram chu blain ta jong pi to blain ang kui pi na ta ki we pat ki parano trei ki ba la shong thait akam ki jong ki to blain ang dor kat pi kum ju na ta kwa ban pediang subha bat khot subha ki don ke parlok le si ki ba yeng sam ki jong pi na ta ki para shnong pra thau ki ba de na ne ke shnong so rang kham ni priang subha pi ha ke krteng jo jisu Sngo kum halayeng, sngo kum halaki jong ki balang jong pi. Nantai kwa ban pediang subha ye ki pastor ki ba long ki nong elam jongi bat kumju ye ki wei pat ki pastor ki ba dang ye trei haduk menta. Bat kumju kwa pediang subha para nong trei ki be trei lang hak ju keleng ka mission jong blai. To blai nong ku ye pi kat bangi shakri nabta ku buram jong blai nanta kwa ban kwa mai ku blai ki nong ilam jo kenik jing yeseng pensit lemda ki don ki nong ilam ki bala ban peniat le sing inom la ban ye kendu langkum ne tu blai nong kerkui pi wei kham da jer keteng ye pi ki nong ilam bar te mentang ni ya cha prang ye jing shakri jong i blai da ki bangin pai hakan bar jirwai ke balai spa lai pusan na kot jirwai kasi nata na ka church himnal henriu spa henriu po a lai san henriu na jirwai kasi henriu ar na jirwai pareng lai san henriu kot subah kinoilam jok jirwai Ini yang lang borok
hakane ko por yin yo ban sngo ye jing pulis dang na I Mr. C Karkonger pat kum ju jing do hai stang Kalong kaburom nama tahu boleh bagi lakot inga ban hakmat jopi ban puli kektian jo boleh ban tuai gidei ban sorong nama gidei kita ke balang ke basak ke balang mi biang dari klau ban ke balik ban benar ke pertai berkawai baka jingwan asin ke jong pres kelaha dan hai jingkang Gidei masuk men bagi dei kita ki bril ki bakentang ki jong play ki bangi up kmi linti bangi dei kita ki jat benreu ki ban lek sa ka hima ka jong play namar kata kadau ngasol sorong banga don hakane ka banang ka basa ka jong play bangan yo ban ya pendon bentalang bat phi hakane ka po namar kata terus ngau ya kane ka jing Puri nak kecil pray, but kejeng tuai kena por. Ngasong tenat sisa berkila bu yang kena ketim ke badan kam tam bangi kum ki severitas kam day syu ke por yang bangin pet yang ki baca ha kene ka khandau mereka day ke por ya phi badanga bangin pet yang ki kmat jongi Sebenang sakak bangi kmilinti ya kata ka jingwana sin ka jongu namar kata ko ki prabangai be jonga sengap ya ka tin jong play ka ong ayu ya phi namar kata am don ban pentam ban penduna ya kane ka tin ka play ula keren hakane ka kitab kalau sai kalau nong ka balai ka khot iwe du ar kalau sai kalau nong ka lai Kebanung kong berkebar kong ni. Namar kata lara penmilam ya phi baru kres. Tuat ike ru kibahaneng. Ha kaba udon. Usong sakakti kamon ublay. To pinmut bray ya kita ke ru kibahaneng. Om ya kita ke ru haka kendau. Kane kam dai sukapor ya phi badanga. Kadai kapor ya phi bengar stang bangin pen kre bandai kendo baulonong penim namar stang nim tip stang kanu por bon mi na ka jengkang bon phong ya ka jaisem bon sim ya ka rasi bon ot bon on shau ya phi bengar kita ki bakentang ki jong namar kata tongina dem ya ki kle ni pendom yo blai ha kane ka kle mat Au blai fa jeng ifa beneng me ba krau bot bodon bor blai bosen syar ya ka beneng ba de khandau blai bodap de jeng adu kata-kata me da pen slam mi ke perthai ro namar ba dan ki ben sim ki ba me kwa ba kenda ya kla ka mut ba hakar kom ka janai ka jeng im ka jong ki kunta au blai nga kum sakri ha ke ka por ngadwai kerpang han kapor kham tam ya ka balang ka jome ka ba me mela jit da ka sla da pothe bakin long kita ki vril ki ba ki ba thain ki ba mela up raslam mela pen kre raslam na ka mata ban aitino ya ki khon ki ti jome ha kata ka paradise ki ba mela pen kre आज इसमें नंबर का तकाव तो करखुई का बालांग का जमे करखुई के दिखबन सेम के वन मन दनलांग हरे का पोर मन पंडन बुरम ये का करतेंग का जमे बड़ंगे इसके मगर का पोर जगह जिंग वलम ये का खुबोर का करपंग का खड्डो का कुमनु नी कुम की खून की जिंग dem ngait इसके मन करखुरु sakri जमे हरे का पोर Bon ay kita ki kentin ki bedai biang ki bala bon kta ay ki donut ki jong phi jong a bang ngirungin penrung se ki donut bangin nang bon pet ya la ka jong ki jingim simet namar ngi mata ka jing pedim ka dai simet mdai ka balang
Kabalang kadai tak kalenti. Namar kata kadau ngi haban pet ya kata kajigim tungi. Lagi day am katum kata kamon kejume a jesuit. Namar kata kadau tukur ku ya kawai pakoi kentin kaban mi hagade kapor. Bakan long sisa kata kajing bam baka jaman sim. Bagi mi dang nengin nam let tak kapathali. Nengin let tak kajing pentap. Dak kajing sukman. Namar bangi tip baka juan jume. Kala hajan na hajing kang. Ha karikum hakani kapor bagi I ayu baka perthai kalong namar kata karau ko kenrat tukur khu hakani kapor ingi khu man sem bakho jume won kran na ka donot jungi we bangin songtho bagi em sisa ki sgi ki bakhat do tam e tang kini ki kentien ko kenrat to pedang ini khot sakri jume watu map ki popon kang babun hakane brongi dem ngi ngo ka katang jong jus long penim dingi menta bat siki bom jukut amen Ko am ai ko blei ki jeng duai ki jeng pulis dang. Bat kene ko por padeng en poi ko we pat ke benta. Pat kita long ban lum ye ki jeng aingo. Ki don ki artli ki jeng aingo. Tai I ba precious nong cloud in sabatai ki ni jeng aingo. Bat hak por bang lum ye ki ni jeng aingo ke ban neng kong. Ngin yo ki jeng ruai ke pang nak balang melim. Jing ruai ke pang nak balang melim hak por balum mi jing kensio ke baneng kong neta ka jing kensio ke baar kan bot Hawede bukan ka jingkan show ko ba nangkong kade ka jingkan show ko ban lei saka pon jong ane ka seng pensit tanga kwa ban shu batai kendiat hawede bat kene ka jingkan show ka jingkar par ka long ba pindaya perkhat ban yati kham jeliwi ki pla jong phi namar ba ka seng hi kamdon kano kano ka jingmi na ki wei pe ki la ndrei dei tang lang ba ki jingkan show bat ki senyang ki ba phi ki prabangai phia phinya no kului te ka jingkar par ka long ba phinya no kham kului syakne ka jingkan show namar klem ka jing ya no kului ki jong phi klem ka jing ya no senyang ka jong phi ka seng ka namla ban panya ye ki kam ki jam te khendet nga shukwa ban yathu ba menta karukom yalong je seng phio I kalong kumne ka long ka seng pensit jongi kala nang kham kiu kala kham ipho iping da ka jing ya no kului ki jong phi te ka jinglut kalong ka babun hakaban trei yakini ki kam ki jam brokhot hot ki trei ki pastor ki evangelist ka jing trei lang brokhot hanrei ka don kam ya ka ban ket ban ba ban the ki ter hakabam ka di nang tam dei tangata ni jupen long ru ka jing sang elap lang ba jing sang pensit menta ka sen ni klampat yo ban penlong namar ka por kam pat asya hanrei ngidang don ka jing temu te kumta sai sin ngakarpat ba pinya no kluit namar ba ni don ru ya kata kathong ban penlong ya ka jing sang yalap man bangi penlong ya ka jing sang pensit te ka jinglut kalong na benta ka jing sang yalap bat na ka benta ban penlong ya kini jing sang bless you kene ko por ni so pa ban khot ikiban lum iki jing kensio so pa ban chim pla ju ban ya chpra
check. Kajing ruai ke bangin ruai kena kepor. Ngila ai kerteng ngin le chiing. Kani kede kajing ruai ke ba ngi ruai ha kajing ruai ke ba ngi keren sepang ke beneng. Ke ba le se barok nangi amdui le se barok nangi ngiron kajing terang bangin le beneng. Kata kede kajing terang kajungi barok ki barwai hang ni bat kumju to ai bakan de kajing terang jungi lang barok ki badan hakane ka por hakane khlimat. Sini kelempar wan. Tuan ingkong sini Pak Wan. Mentapakan but sekene ka jingken show ke ba ar kane pa kalong kum ke bangi sit ya. Kan long kum ke bangi juyalum himan laka tayo kane ban leit lang siteng saka
balang bat steng syaka jing lut jing sep jong kaseng. Dia kene kapor kat ba jingkin show dang lum ikot ya ka hoops music sembah ban wan sikmat bat ban ai jing ruai kerpang jong pi. Kajang ruai ke bagian ruai. Keketeng jong ka kadai lasius pa. Ya kini kajang ruai. Kat bang apuli. Ya keteng jong belai bat kat bang apen lejemot ha u Jesus Christ. Ngasem ba kini kajang ruai kadai ke bau ai. Dak lang ba kajang persan sim. Ke bang athok. Ha ke bang ngasem ba. Kadang pernah kabala nak lightly bala don haulum kalbari kadai gawai na menta jonga bala sespa yang langalalong ubala jot ubala rem baro na prenjangi ngilong hagani kekardan ngirwai gani kajing rwai kum khubor banya sam chapi ya kajing i kajong uchi so Christ ya kabor jong kajing sespa kajing ai ba phla chang check
Wai ki ding pna ki yeng ha luang Calvary ka we na ki lapen kre yang a lapen remba ngan yap o wan shem jing yap jang a jing it jing ai e pla Entang ayeng lapan kesan la sai koi takas nam la suspa la sudep ya karam Lukun marweyu ai ban yap ban pelai lut yangan dala jingim usus payangan Lakum rau hajing tem kapal Non shun blarem bladu jing kermen Na jing dom telu shapay Jisuan ting shan hanga Hallelujah, ngalai Lord Shisha Mentang ayeng la pengsan La sai koi takas nam La suspa la sudep ya karam Lukun marweyu ai ban yap ban pelai lut yangan dala jingim khusus payangan Open the door who can tell but open long kun yangan nga upat ngit but ubapodor umrau hajing tala Mentang ayeng la pengsan la sekut dakas nam la suspa la sudep ya karam Lukun marweyu ai ban yap ban pelai lut yangan dala jingim usus payangan Lukun marweyu ai ban yap ban pelai lut yangan dala jingim khusus payangan Tungin yang lang ngini ruai jingkerku nau bleng iyo Jingkerku nau bleng iyo tungin ai nguk ya ubaro Ya Robi Ruki angelku Yuk bakun bar mensembaku Amen Hagnik por ngin yo ik jing duai jing pen kentang jing angu nai ba precious nong klau Tanya doai. Ko pa jing ba hamneng
hani ko po try ngidap da jing songu me naman mila kerku yangi haga jing em ko paman sngi mela ai ki jing don kam jongi try but kini kilong ki jing kan show ya ke bangi la penpai khandiat na ki ki ba me mela kerku yangi haga jing em ko paman sngi na ke jing tray ke jing ta jongi try ta kom ta ni songu ye me try ba me lam yangi kat ne haga ban wan ban syakri ban pendon burom kerteng ke jong me but bangin wan ban penpai khandiat na ka ba me mela kerku yangi ta kom ta hakane por hi kwa ban penpau ya ka jing songu ya me try ba mela yalam ti yangi ha ka jing em ka paman ka sngi but nakar pa ru men kerku ya kini ki jing ai ki barit ki jongi try ki bangi penpai shame to penroi to penyar me kini ki jing ai ki barit jongi bakin long ki ban train nak ban tak kam ka jong me try to nang ya rap ru yangi try bangin don ya ta ka men sim ban ai ka lu shaka kam ka jong me ha ki por ki bandang wan to nang ya kerku ru yangi try kat bangi syakri me bangin don ya ta ka men sim ka ba song thu ya ta ka jing mut jing prakhat ka ba song thu ba ki ai ka bangi ngi don kim dai ki jongi hndre ki dai ki jong me ngi long ki jong me te kam ta mi shu ai shame tang khandiat na ka ka ba me la kerku te kam ta ya rap bangin don ya ta ka men sim ngin nang ai ka lu ha ki por ban nang wan khnang ba ya ka kam ka jong me ka ne par thai on la ban pendep no kham kloi te kam ta ngadwai ka pa ro trai na ka ban ta kaneka por hakaba ngin sayo snow ya ka khubon nong kren trai pensle yu nong kren trai daka dam sim jong me khanam ba ki bangin yo snow kin long ki ban pen toy na ban ta ka jing em ka jongi ban kershan bor yang ni trai bin nang kiu ka ta ka jing em ka jam sim dama bar klan me ki pop ki kang bangi pen so si me na ka we ka por shi pat na ba yakini apa na kerteng sukses amen. Kwam ai ngu iblay nam ta ki to ki atlik jing rwai ki ba blay ula walam lemba ki nong rwai ki ba blay ula ibit nam ta ban ai ka sap ka pong ki to blay na kerku ya baro atlik to jing rwai bat ik to ki ba sim ban ta ki jing rwai bat kwam ai ku blay ru ya ki ba lom jing ai ngu bat kum ju iba dwai pan kentang ik jing ai ngu de kene por pa de haswam IT ka por sha nong kren skwa ban pen itu lengkot ikni ki basyong khamat iban nakliang kamon i pastor WB hanyota bade pej ka circle ka ribhoy circle nata badwai mentan ki jing aingu ba precious no cloud belong way niki noi lam jo ni jing seng pensit bat ibasyong syakni kaliang kawai pade i Mr. Colin Karkongar balong we ni kinong yelap Bashir Ham kam tam ki por ki ba i dang kam samla kamet kapat ni la banong rementa ila no ba ni angu i blay namta ke jing syakri jung i hak ka kam yelap i gospel hani ri kasijantia nangta i basyong hapdeng do de pastor S Nyota i banong nong kren hakani ko por but they we niki departmental director ba but hakani ka jitrei po kani khasi jantia conference ngau de pastor ke simli de shuaban IT ko por hei pastor S Nyota nin pai ko jirwai khoros thau tmai sure while del sing ila ban right to jirwai thau tmai don no do ngin yang lang baro
Thao thêm mai đó nút tròn ngà áp lệ bắt bên thêm mai ya men sim trong ngà thao thêm mai đó nút tròn ngà áp lệ bắt bên thêm mai ya men sim trong ngà wat be no ya ngà nak mat jong me atrai but watch him no nanga men sim jong me ben yo pad hanga jink man jink pen em jong me but ben tem mai men sim jong ade sabawan shong play. Hãy ngủ yêu play. Ka jing don rangkat ka jong u. Ka jing em jong ibaro. Asngau bayanga lapan red hadu kata-kata bangam tep kumno bakinong yalam jang kaseng panshet kijit yanga bangan yeng ban keren akhmat jong pi. Bara bangapej api baro khoit ban nge iru bon ki pastors kirang ba kinong yalam jongi. Ajuk keli ke jing keli balai ke kerteng jong akawan. Pangasngau tho bo blay u khot. Nerubas dang jong snam arajar arpuar. Ngaduai blay ong try. Larakam day ke jing seng he ru. Ay ngakalat bangan lej yalap. Nak benta ke kerteng jong me. Bat pan ublay u khot bangan ru kren akan ni kesengi. Api baro. Bat ngada ay ngu yo blay. Bat ngak duai baga kerteng o Jisu wan pen kraw akan ni kesengi. Bat bayangi on ring kam jan syau Jisu. Ngai ngu ya kinong yalam keseng baro. Nerui chairman kinong penyaj baro. Ngai ngu kinong yalam jong conference. Ki bedon hang ni ki bayi kersan radba rengkat ipasol W lapasam. Ngai ngu ru nak benta ka jengwan jong pi baro. Ubleun kerkuyam pi menta kesngi. Batu ai bagi dono jong pi penduai. Ngalong ubathali bat ubam bedor. Henry to kentiu yang alam. Syau try menta kesngi. Baka ai ke bangin ya kren. Ke ai ke bapinyo sngo. Kan long ke bau try hilo pen kre. Ban pen kre ya ke dono jong i baro. Tungin ya duai. Try play jong i bhabneng. Ngawanak mat jome kini ke klip mat. Banyatho ya me try bang along tang khiu bathali.
ban ngam don por ai ba ka jing start janga baro kalong ka jing be khmat jo me try nei to yarap ba daw man sim ko jo me ngan yo ban kren na ka por ye ke den ke jo me ba ye ka kerteng jo me on pan kraw ba dia ngat try ka klip mat on pan red bon thau dor on san dor yang i baro ha ka jing long jo me chisu singaw ye ka jing doai ngaduai ka kateng unang sespa jangi amen ka subject ka baki aya nga bangan kren da ka team ya ka ba pila ya kren ka bang mut brai ya ki bahaneng but what mut brai ya ki ba haka kando ko ki lok ba he pila ban mut brai ya ka jong ka perthai namar habneng don spa ya pi namar ba ka spa ki ba kordor ber khoi kalong jingle noi namar da ki ka ksiar banala phinyo ha ka jat don jing khen kor sho ya ki baro ki ba pi khen kor ha ka ni ka clip mat ka ba kong san kalong ka ba utrai ukran hangi mut brai ya ka bahaneng ngili krana ka sa school ngam tip hadu kadno bangi penlet jimot ya kata ka bahaneng kolosai lai ar topin mut brai ya kita ki ru ki bahaneng om ya ki ba ka khendau ngakwa ban yalam ya pi khendiat ya tin mut brai kadai ka kam ka ba trai kam da ka jabeng kam dai ka tin ka jat kadai ka kam ka batre da ka jabing piaman jurniam da ka jingmot jing berkat jong pi ki ki bahaneng kamut beneng banle ayu le kai sta beneng lada amdan ai beneng pin le na ka bas ngotanat kalong bahang tahabneng dan kaba kenja haneng kalong kaba kenja man sem bat ka jinglong ka jong jisu dei kata kaba kodor tam kaba haneng kam dan nton spa ang tai nton hajarang tai ujisu udan amen. Ki ba ka kendau ka kren ka ni ka ong. Ka ba mur kenja do. Kenja perthei ka ba phila ban nyu. Ba ka jok por ka dei ka jinglong pop. Bangile ki da ka jinglong pop jongi. Ha ka jingjisha kolosai kalanong ka balai ka dikot ka baar kadai tang ka conclusion bat ha ka jing saru kadai ka mat pedang do kadai ka jing penkut pinapai ha ka bible jong pi pin sham baya ka ni ka khot ka kom ka jing ya ti jelew ha ka bangin pe bakani ka khot kadai ka jing kren ka jong paul saphang jong ka jing pan baptist saphang jong ka jing kala ka bamot ka jong kibreu bat kane kasdang nado kalanong ka baar kadkot ka banreu bat ka kudru hado kalanong ka balai kadkot ka bakat nyo bat pinapait yakine kalanong pinya ba kadkot ka ba ningkong bat ka baar jong ka lailanong kadai ka pedengdo hakabau pol o kantu yakirewet ki jongol bakinom kum ka perthei bakinam kwa brai mut brai ya ka ne ka perthei bada ka jingdon jongka henry bakin mut brai ya ka ka badan haneng upol ukran sapang ka jingpun baptis ba ka jingkala ka bamot bad ka jing ka batamai how Jesus Christ ya ka bangin syam nagi kolosai kalanong ka baar ka dekat ka baar
Kerkot ke baar, ke ban rew. Ke lanong ke baar, ke ban rew ke ar kong. Namar kata kum ba pi la pediang yau Jesus Christ ubo try kum tato yai hau. Ke introduction. Ngi baro ngila pediang yau Jesus Christ. Ong Paul yai hau. Kum no pinya hau. Kerkot bakal ar habala betap lambaru hakata kijing penbaptis hakabala penmilam ya piru batu da ka jingat ha ka jing tray ka jong oblay obla penmi pat ya u nakibayap ka tien ka kran spang ka jing penbaptis tap no ka bamot tap oblay bo ya ka jing pen ukran ba ka jing penbaptis ka de ka jing tap om ju tap yo ba em henrayon tap yo bayap Barabon tap yu bayap kanai ke parsi ke jing yasriem kaba manga mapi kiba pliang yau Jesu ngin yap no ya ke pop ke jangi kata kadai ke background ke upol ukren shwa kada bakat lai kalau sai ar kat lai badia piken ke yap no na ke jing rengkang dai ya ke piken kiba yap ya ke pop on tap no hada ke jing tap ya ke ba dai ke jing kelabamut ke jing penbaptis. Nak kadau kalong ka bangin penbaptis di kelung. Wat penbaptis di kelung. Kalong kajing hikai. Kabawan. Na kajing hikai balam ler. Kenlong kim tip ban yap no ya kajing rengkang. Raitang orang ba ubat tip ban yap no ya kajing rengkang kabamut na ki pop jongi. Rom reulai ke krenru. Nipim jo tip bakat nangi ya ki bala yo penbaptis. How Christ Jesu la penbaptis ke nyangi hak ajing yap chongo. Namar kata ken la tap yang ilam baru dah kecing penbaptis hak tak kecing yap chongo. Bakat kembala penmipat yo Christ naki bayap dak buron ka jong pa kom taru bangini yat hak kecing temai kecing em. Kanungut ki bamat ya gani. Kanungot ki balayap no ya ka pop jongi. Webreu lalet sa kajing penbaptis. Ando lalet ha kajing penbaptis. Ulas song yu biri shik song ha kadhoti. Ulas tap ha ka plastik. Badula tap jelang. Badulet sa kawa. Nala poy hawa. La penbaptis. Upaston na itip siya no. Boleh kata. Ulami na kajing penbaptis. Bat ulas song halo rumau belodi biri pum pum. Lakli ka jengkeli balai bamedi biri marsyudap penbaptis. Ong unong sya penbaptis. Oh wat kuslai namar yau neu beri la penbaptis lang. Barumi kremje kumba ulong. Yang ayapi lapan baptis saya kejing yap jang kepop jangi. Kat bangila song plastik bahaya ki pop ru hangta. Baki klem sya wi haka barhabangi mi pat ngile ya ki jo kejing rengkang. Ngakot ya pi baro kam deka jok kadai kejing sisa bahabangi let sa kejing penbaptis yangi klem lakat mai pat. Kadon kejing ikirunget. Upol kren ikito ki belasap penbaptis. Badi ki priang yau Jesu ha kejing seriem. Kemudian hibaro la penbaptis yangi. Yang ala penbaptis. Ya pi la penbaptis. Henry don kejing kabangidang yasem. Kabangidang yasong. Haki plastik. Yaki pop bari jongi. Kiberang don shane shatai. Bad yaki baklem la site no. Hakasnam. Bakodor ka jong o Jesus Christ. Kajing kali kalong. Balay pat. Ngi lasya penbaptis. Bar upol Ukren yakinong Kolosai. Ukren ru yakinong Rome. Ukren sipang kajing yap. Bat sa kajing tap. Bat kajing kala kabamot.
Neka jingkali kalong balai pat. Bau Paul uyai kren. Kedekat ba arpeu Kolosai arpeu. Kaong lada pilayap no lem badu kres. Kedai ke preng do. Na kita ki jingikai jong ke pertei balai lakumba im haka pertei. Keliu Paul balai lakumba im haka pertei. Pisha yalade hakiniam kirukom. Pidon niam pidon rukom. Ngasem bakaktin jong blay. Kalong kababay. Kaniam kurukom ke baka Bible ka hikay. Katkum ka jing pata ka jong with Jesus Christ. Kalong kata ka ba ngiday. Banbot. Bat kaniam kurukom ke ba palat. Ya kaktin ka jong ublay. Kadai ka jing hikay pateng. Ka jong kibriya. Ngayang hani. Ya ka bangin. Ya pet ya ki kato ka netli. Ki jinge. Jong ka jinglong Kristan jongi. Don ka jinge ya ki bala priang yau Jisu bat ki bala shimru ya ka jing pen baptis don ka jinge nya pai khendiat ya ka ai ka ba ublay kren lang bau Isaya ka lanong ka ba ap khandai ka ba khalai haba kren sipang kiniam ki rukom teu trai laong na markat kumba uneu pai lang uwan hajan janga bada ka shantor bada ki remyang shantor ki burom yanga Henry ki penjengai no ya ka dono jongki na bar ka jing shapting jongki nga kalong ka hukum brio balahikai yaki ngamdon hukum brio ban hikai ya pi ko ki lok bait bat ko ki para bangai ngamdon hukum brio ban kren Andai kaktin jong ublay kadan. Kalong ka ba im? Ang ublay ngiwan siya daka remeng sentur ngiyaro ayo ublay. Nga ka jing kalong ka ni. Habang alay jing seng lenga syong haki meeting. La buon snem menta nga duway ublay ngong try. Lada nga ang kasentur. Tuay bangan ang. Bayak yami on pendan buram. Ndai try rap yang bangan ang kasentor ban penmi ya ka ai ka jing sngaw jonga. Namar ka jing sngaw kalong ka bama kata-kata. Banlong ubahok kalong ka babha. Banlong bos sngaw hok kalong ka jing ijli. Banlong bos start kalong ka babha. Banlong bos sngaw start kalong ka jing ijli. Nama kajing sngaw kawan na kajing mut. Kajing sngaw kawan na ngi. Henry kajing kentu yang ngi. Mut bra ya kabahaneng. Bakajing sngaw jongi. Kadaban pendap daw Jesus Christ ken. Day tang mauhi. Amdan palat light nang ni. Kolosai arpuar. Kiniam kirukom. Kong wat kta, wat mat, wat teba. Bagi breu ki hikai ka kapot. Nginya pet kendiat ya kane ki jingmut wat mat, wat kta, wat teba. Kade ki jingmut ha ka baki breu ha ki por. Ki jiu. Ki kan sang. Ya ki bakum kine ki jing Ki don ka jing yale ha ka jing jongki. Kabaki bu ya ki angkirul palat ban ya ka ka bak Bible ka kren. Rekat bar fuar ki bakum kita kin jotno ha ka pendan kam kat bakum ka adong bat ka jing hikai jong ki breu kin sa jotno. Ngine pet ya kani wat kta wat mat wat teba. Wat kta kamut ya ki met jong ki nong yap ki bala nyau bakilong ki nong pop. Wat lek kta wat lek yarap. Ka jing hikai pateng jeng kibreo ngan pechwa na ka barem ke jing jia ka bala jia ki hajar snam menshwa wat mat iki do bala kenya ka Bible kam juk kran spang ki bom khoj ya ki bom khoj ka sa bom khoj
Henry ka ai ka Paul ka jingnia ka jur ka jong u bat kriungai ak to ka por. Ka de shapang ban bam ya gido ki balaknya. Wat mat kamut wat bam ya gido ki balaknya wat mat ya ki. Wat lej hajan. Wat bala ni handle not. Kaong wat ya try kam lem but ki gentle. Amlong ban ya kublai. Amlong ban ya day ringkat lem bat ki. Kine ki jing hika jong kanyam kerukom ke bagi breu hagi toki por kilabo ke jinge kalong hatongi don ni kine babon ke breu ki om 7 day test ki don shibon kinyam kerukom wat bam kwai wat di biri pisngau kumno tharai pinya menjur ya kane baka balang advantage ka ong wat nambam kwai kalong ke basniu ne ke babha Lada pim ong ru ubadi biri kilai pai haka snap biri jong pi balato smoking kills smoking cause cancer kam day kabalang advantage ka bai to ekani noi ka jing kot jing kya jong pi habangi pai sa ka jing yalam ka jong oblay wat mat wat ba wat kta kamot yakapop kabamanta Ublay ukot yangi ya kabangin bot yau wat ta ya kapop kabon kijat pop kibangi hapan kibangi kwa bangta wat madru ya kino ki bam kidi kibasniu kiba ublay uklam ayangi ban bam wat baru kumjo kita kejing hikai kejong ublay kiba kejing hikai jong kibreo kaya per ngini pet kendiat menta kumno kejing hikai jong kibreo Kolosai ar fulai. Kiba kom kita kidan sisa kijing taunang start. Ngap ke Bible. Piadon Bible na emang tuban pej. Tapi pej bahai gini gidikot. Kaong kom kiba kom kita don sisa kijing taunang start. Kabar? Ha kaba mane kat bamon. Taunang start. But mane kat bamon. Kani ke center. Gidikot kaba arpel. Jong lenong ba ar hadu ka lenong ba lai dekat ba ar kin south lagi dekat kira ka pedeng do jong ka jing kentu ka jong opol ya kiriu nget ki jong oblay banam le kum ka tradition of men lani kum kata ka jingi ka pateng henry ban le ya ka ei ka try uhikai dan ka jing tau nang start hakaba mane ka bamon hakajing sngoret, hakajing pensitom ya kamet. Henry kimlong ay habaki yale ya kajing ngobha, jong kado, kidon southly, ngan krentang arly, kajing tau nang start, mane kat bamon. Haba kren shapang kajing tau nang start, kamut kumne, tau tu, le nang, ne le start, ha bom nang. Ngam tip hias ngotonem. Le nang ne le start habom nang. Ka jing bu jilino ya kabor. Ne ka jing mut batan rai jong ka ktien jong oblay. Da ki ktien tau nang tau to ubreu. Ban penwandur ne penksan jubor. Ya ka jing hikai pateng jong u. Kata kada ka jing mut tau nang jing tau nang start. Ngam yang hang ni ya kaba ngan penrem dengan pen ia pi ya kijing ke bang ayasem ngam tip na am bahaka haka jing haka ketien khasi jangi menta ladon arjat ki Bible pi tip na kawai ke Bible ke ba translate la khamslem kawai ke Bible ke barang translate tmai Barhakani ke Bible ke berang translate mai, how Lukas kelenong ke bar saur ke beningkong, ke ong pidan Bible page mapi, ia ke bangakwa ia pi, bapinda ya puson bah, bapinam ya sya yalam bakla, namar ke pertai kelas dang ban taunang start, tang ban shoot taunang, nrai ban di lead, ban pendok pendam, ya ke jingi kai. Jong ka Bible ban penksan
ya ka jing hikai pateng jong Hebreu. Lukas arusau iwe dang step pringap haka step utrai haka sngi utrai ki kentai ki lalet chaka jingtap ki darai ki musla ki bakila penkre ngamtep kanongot na prengjopi ki batep hai kini gerkot dang step pringap haka step sngi utrai haka Bible jong pi ka barem ka ba translate kat kum ka original jong ka KJV lane ka pareng ka Bible ka ong kum ni te ka sngi ning kong jong ka tayaw haban sasai berengut ya perem pia pule kumta ke Bible ka ong haka sngineng kong jong ka tayaw habakan sasai berengut kat ba ka translation ke batamai ka ong dang step perengap haka step sngi utrai ngamtep kadon ka jing ayu taba kadon ka intention ban delete ya ka tien ka jong oblay kat bala ban pen berengut no ya ka jing yo i jong Hebreu ya ka jing sisa ka tien jango pin Pedro Marcos kalau nong bukan reu dekat baar ka kren ka jo haka sngi utrai ka ba ka ong ka Bible basisha ka ong haka sngineng kong jong ka tayo pin Pedro how Marcos kalau nong ka bakan reu ka dekat bakandai ka iru ya kani ba hadin ke bau jisu lami pat haka sngi utrai haka tukar Bible batamai but kat ba how Marcos kan reu kandai ke basisha ka ong haka sngineng kong jong ka tayo but the Bible gong on the first day of the week ninga bakla translate mangarang ni ngamtip para banget ngasu ai jing maham yapi ki Adventist bayo pikum thiet kulmari ki Bible namar ka pateng benreu hadian jong pila dau jisu umparwan kan sanam isu ya ka jingji salam da ublay uri kendong ya ka tien ba pala amen nganya tho yapi ka perthai kan pendam ya ka tien jong ublay namaru Daniel ulada bia thol pa kalanong bapra bakan yo haka kandau ai ngo yo blay but don kinong defend ya ka tien jong ublay don Hebreu ke ba yang rat ba ban kersan ya ka tien jong ublay ki 7 day Adventist ngayang ang ne da ka jing mut skam bangan ong yapi bangaklem kersan balang ngaklem wan yaro balang ngaklem wan yaro Hebreu rai ngayang hang ne tang ya ka way ka reason yau Jesus Christ badi ka ten ka ba em ka jong bakan yai sa bom jokot tat hadu bondawan baya ka Jesus sa jong on pla sya ka pertai baro amen pidan ka kam ayuban le lada pimpule Bible lada don ki jing ek bakra ba pian pet pin kan mau ya ka ba ka pertai ke hikai ya ka ba uplay hikai ada yang ngai scam do duai lang ba man sim khoi bonai bor ya pi ka jing thau nang ka ba sao ngini i dekat ka ba ar kat ai kam dekat ba sao phnyo da ka ba yaro yu blai bat le kamen ha ki jing bhas pun jong Hebreu baro bat man ka sngi utrai kyang lapanya so ha ka kanhun ya ki kato ya ki to ki blapan em kat ba ka Bible ka crunch kumne sa ba kida yaro ya ublai bat kida shem ya ka jing sngo bha na Hebreu baro bat utrai ru ulanang penyeso haki halaka sngi Trairu ulanang penyesok haki halaka sngi ya kita kibala like im kat ba ka ba pala kalong hakani ka translation ka bathamai ka pen sok jubor ya ka ta ka tien sngi utrai an page pat habangi page sekani ki jing thaunang ka jong Hebreu hadu don jing thaunang pat haka balang ka jongi ngala ong ya pi ba ka jing thaunang ka mot ka bapalat
ikak tien jong ublay. Was ngoper ngahap ban kren. Don na plen jongi. Ngidon ya kejing taunang. Bangim day syuk ban kot me ya ublay. Ban kot pi ya ublay. Kam don ha ka Bible. Bat. Ban taunang bo mensim bakhoj day ublay. Nga ajing maham ya pi barok kilok ki jor ki para bangay. Yang syak syukur. Baga kerteng jong ublay kam day ujisu. Kadai dah kewaipat. Ban hikai bo adhar. Udeng merat klau. Piyok sebut nang no. Ban le kata. Ban hikai bo microchips. Udeng merat klau. Pidon ha ka Bible ya kita kijing tok. Ne tau nang. Nang ta kadau kijing snokya ka jonga kalong. Try lada ki kentin ki bami nanga. Kilong ban penpau ya ka ek banga sngaw nga. Tependam ya ka try. Bo yang ha kijing tep. Henry la kakten ke bami nanga kan long ban ya ro ya me ublay ban pan kraw ban kershan ni kakten jong me ai bakan long kumta day bangan tau nang nangin tau nang ngin pe je kamat baar mani kat bamon ki breu ki mani kat bamon ki kenten ke bami kanu kasingi ke bayang ban mani blay 8M ตั้งแต่กจิงไง 8M ตั้งแต่กจิงไอเอ kata kada kicing mane kat bamon la sanari ki hukum hakadiang pna kajing mane kat bamon mane blay tau yaki brew yaki deng kese yaki mau kat bamon bat let jinga seng kat bamon habas ngoy itu syong kat bamon bat mane kat bamon seng balang kat bamon Piyok dulir nang no ban le ya kata ngayeng hang ne nakabanta ban kren pan pau ya kani ke ai barok kini kijing taunang barok kini kijing sngau jongi ki bahaka khandau kin yap no ong upol barka Bible ka ong kin dono kin damno namar bangim don hangi yau jisu Kiai bahak tmaga kandau ning kong ay ke jingmut ke jongi ke tma jong ke jingmut ke bangidang don ha ka pop pitip neam ba ki krens ke jingkran jing kristat kalong besha a man is a slave of his own mind ba ubreu we ubreu ulong umrau jong ke jingmut jong uhi Namar haka jing mut ngite emrau yaladi. Da kijing perkat sneo, da kijing le sneo, bat da kijing perkat ba bon jat ke badon haka jing em jongi. Balai ban thau nang balai badon kijing haka ta ka jabing jongi. Kei ka dau ka ba kongsan jong kata kijing berkatma jabing ke badon Kabanengkong kadai namar badon kajing sarong haka jabing don jing sarong mdai haka kti haka kejat kadon kajing sarong kadon kajing sngau start kadon kajing sngau teplot kadon kajing sngau hok kadon kajing sngau rublay kita kidai kitma jong kajing mut jong abad jong pi kebangingi don Ban sarong kalong ka bae kalong ka basuk ban sngoret kalong ka bae kumno ba pin pendem red ru yalde ngagan mau sisa hoat ngampat jetu ini upara jonga mensyua ngiya kren baik ngiong uong baik jonga me ngarung ong ya u me ngiya kren baik para breu kani ke de language ke jongi mi ngiong agoi por ngakwa ban ong ya upi ngamut ban persang kami kalong ka bae
ban le ya ka baning kong ban break yo new tha ba ban pen pat kalong ka ba nga persang sisen ngamla klem tip para haga barsin ngong try rabe nga habakut kami hing do hang neo mut pin le chai nadu kata kapor kakten pi na nga ban respect yu para kala sok sibon kajing sarong jonga kadai kabab te merau yang bangamla ban penret yala de hakmat jong ki para brew ne hakmat jong oblay ki brew ki bam jong ma pro titip ya kane kidik basarong tam naki basarong baro ki bam jong sorry ya ki jing bakla jong ki kadai ka ba atam kadai ka jing sarong ngam tip hiam menjur ne em kat ba kini kidang don ha ka jing mut jangi kat ba kata ka nga kadang don ya ka bangam long shu ka bangam long ai shu u Christ omla pan song pin sha ne em yu ye ke ba khandau kalau sai lai san gong namar kata to pin pin yap tron no i khot ki jong pi ki ba ka khandau ka ba klim ka ba bom khot ka jing ya sikar ka jing kwa basneu ka jing kwa lalot ka ba long ka jing mane blai thau baru Jesu kran sai uang ya ka ne uang lada ka khmat jome ka ba sakamon ka panjan thut jame khlau no lada ka ti jome ka pan thut jame ot no Jesu kram kran ya pi ban ot sisa ban khlau sisa open pau tanya ka dor jong kata ka beneng ka ba bom jukut ka kham koridor sibun ya ka ti jong pi ka kham koridor sibun ya ka chat jong pi ka kham koridor ya ka khmat jong pi lar pi kwa ban lai chatte habu tron thau thamai lar pim don ka khmat ru un sa ai khmat pat sia pi ka we amen ngakwa ban ya thoi pi bakine kijing snew baro kijing kwa brai kijing ya klem kilong kijing kibadon hau ben rew bat kibabun kibreu ki kwa ban kala ka bamot tamakim tip ya ga kalanti ban kala ka bamot kawai ka breu ka wan sanga pastor ngan loj no e kiso skor jonga ngala yalap ngan bam kwa syo ngan bam du ma syo ngong ko kong subhawat le ya kata ipet dheng nga kumno phil ai bible study nga banga deven loj no banga nabam kwasyo ngong ini kong ko kong ba it phim don kam man le kita la dau Jesu la don ha ka donot trong pi kin sahap lut par amen pinong amen em la dau Jesu la don ha ka jing em trong pi ka perthai kan saja no kila ja kejing kuslai ka donut kila ja pop ladu bat ladam raiwanga hakawa kasnam hallelujah kila ja kejing kuslai ka donut kila ja tapi don yo Jesu kinja no napi bapim don kam ban struggle show namar ba Jesu on long utau pedeng uban ya le na ka banta jong pi haba ke khmat jong pi ki ba kinja man sem ki la phai show un yang na ka banta jong pi ban ya rap ban ya lam ban pensat bor ya pi ngin hap un khale ke ba kong san ka long IT man la ka klip mat IT shout Jesus Christ kolosai lai pragong henrai menta to pin bread no ru ya kiniki ki baro bread kum no pin bread
Pen kumno ya kita kijing seo yang kepertai. Pemla ban berat, ngamla ban berat. Namar kisno orden hanga. Balakaya nga haka jinglong kabakom kata. Lakaya pi haka jinglong kabakom kata. Komnongan berat. Lemdang adon yau Jesu. Ngamla ban berat yaki. Kanungot na prenjong pi kibla penlong siya yau Christ. Ulok ubahajan jong pi. Ubapinya kren man lagapor. Man lagapor gipor bakam mensyua. Habadan kajing kaktian yang aka wut ban jubab. Berhadian kani syua ban jubab ngong trayarap yang bangan sat centur syua bangan perkat ban puson syua. Bayo ngam tengsan yame. Ngidon ni kajing ban defend yala di. Kalong ka tenrai ka pop ka badan hangi. Berat na ong Jesus ong upol kabamot ban berat ya kata don kami ka ke bapala ngi ihani ke jing bisni kanongot pia bisni hang ni ngam so tho ke jing bisni ba trekam hanga ngam nang ban bisni tang yo le se si sang bisni ru ngam tip jingkran ben iwe kita khat balang kran ben ni pastor Pastor bamler, babit, ngi kamsta. Lada pim kelapa mot, layap. Ki pastor, ngin iya ngin buram ya ki prabangai. Walada don na pren ki bakam snow start ru, ngin yalam ya ki sya Jesus Christ. Don ke jingkot ke bakong san yang i bangin ya pai. Tuwat yalam ler pralok ke Bible ka ong. To wat namanya krensi lani tim si ngam tip kan ngot kibet tim si roh ni. So dom mi lami si kan tip. Kapertai ka tim si. Ngalaklat pakadai ka live show. Ngaku aban kren ruish kapertai. Habang alait keleng-keleng ngasem bahasurok ki kena samla ki tim si. Ki tien ki baca klia ki tien ki baca bo bah. Kami kakhat ikakun kaksau. Ngasngul lengo balai. Uba ka Bible ka kran ba upol kran hani wong. To wat no me kran si. Wat ai ba ka kran si kan mi na ka shantur jong pi ong pol. Ka bamot lada pidan ya Jesus Christ ka jeng em tang katakan. Ka banyarap ya pi. To wat ya lam ler. Wat ya tok wat ya syukur. Like not your brew, but the men jong pi. Ha Timothy kelonong balai, pini iter. Bagi sni bakado kelong ke bae. Bagi brew kelong ke bae by. Ke bae tang yalade. Kom ta ter, but kom no yakine ngila ban le. Kom no ban berat no yaki. Henry Paul ukran shai yang ibaro. Wong koru ngai ki jong oblai. Ki bala sharpen baptist. Kibala pediang yau Jesus Christ. Kibala kelak ke bamot. Ke Bible kong. Upol ukran syai wong. Ngem dan por. Ya ke bangin jelade. Ngem dan por syok. Bangin je ke spa. Ban klat no yau blay. Ngem dan por. Bangin sngau sarong. Haki jingle ki jongi. Ngem dan por syok ban ya bisni. Balai. Kadon ka jinge. Namar. Baka flight kan sahir no. Baka aeroplane kan saher ada pemis ya kata. Penom yo banrung hangta. Kejing kren ke jong pol ka mut brai. Ka mut bala kerkie kapor. Kapor kala dir palat. Kamet kala dir. Kestap kalawan. Ngile ayu. Inang bon kam. Yakin kejing long bahaka percay. Kabaka jing kejing long jong play. Kam don show hanga barapi. Yadan don yakijing snow. Brew jongi. Ngam tip kanungut kiba kloy ban ong try ngakwa ban IT hame. Bangan long show mga. Dai me men long hanga. Kalong kejing kabakra.
ke flight ke long on time ngam tip pi ke nongot ki baju lait dak aeroplane ke nongot ki baju lait dak rel habala bu e ke por kata baje mot kata baje baru Jesus Christ baka por jong ka chingwan chango ke long on time amen kan nom delay manobong delay mangaban mapi bong penslam de mangaban mapi and rayu try julatot kan jia kumba ulong don kano kecing pen kala namar kata la dapat mi lem ya pi baru Chris to wat ya ki ki bahaneng wat ya Jesus Christ hakabo Chris udon ini page pai ni contain bak Bible ka ong hakabo Chris udon ka Bible ka klem ong to wat ki bahaneng bar ka penkut no hangta handoi ka jingji sha jong ka ta ka bahaneng ka ong hakabo Chris udon namar de hangta kain haba don Chris don lot baro don ki breu ki baong kiting ban lay du jok kilong niam dan kibriu bakwa lay beneng kilong niam tapi kwa lay beneng pin sadu pan bani ka beneng namar pilong bakwa raha sikwa tangi bah sudah tapi ting du jok sisa pin lay du jok namar pikwa pisep ting ya kata nang kwa banong ipi ya kani ka kantin ka ong hakabo Christ udon kabamut la rapi don yau Jesu haka jing em jong pi bau teng shine lang ba jong pi bau kren lang ba jong pi bar bau long lot u jong pi ko kiriu ngai baro kabneng phim don kam show ban kuslai chapang jong ka phim don kam show ban kuslai chapang ka du jok namar bau Jesu balong lok jong pi ulong utrai jong kata kabneng baru tau utrai jong kata ka du jok amen haba pila don yo lok oba hajan jong pi un shubrat ya pi shado jok ngasania hakik tiu Jesu ngangai hakajing yalam jong bakajing kular jong ukang bau no bangai hau onam jot sho henre unyo yakajing kababam jukot kajing khot mantakas ngi kabasaneng kamdai satay sajrong kajing khot kabasaneng kadai hangto hajing mot jong pi hang ne hadon hot jong pi ban sha yau Jesus Christ ban hakajing jong pi bad jonga kadai katma ba kabakrau tam katma ba kabakrau man la kapor bangayat shane shatai ngaju yo ipen ban ki pop jonga suda habang ya keren bat kibreu ngas ngosi ban keren ban ya tho ya pi ba bang ngas ngau ya kesentur ba mi na kibreu wat kireu ngai ki jong blai dang mi uto ubreu baru Jesu uklam tang shine tu kumno ka percay kan yo yau Jesu ko ki para bangai ba kumno kin yo lam da mangama pi ngisha yau Christ bon shong hakabo Chris udan kamot penlek jing mot haka jing IT jong pi ho to pendam red yalade hau but how Jesus Christ but haka ten ka jong but haka jing sho jing jong pi yau kanongot ki ba sho jing yau Jesus Christ ngi ong ta ong sho jing to ya thu nga in reality haka jing jisha don si peulak tangka manai yapi but MLA utrwa yapi hangtai ong wan hagasngi sajan an yapi si peulak but hakta ka ju sing sajan don jing sang panshit asa orang kam nadonut jong pi jubab yang nadonut jong pi pin lech sim si peulak ne pin wan yakan do yau Jesu
kumno pisngau bun ki para bangai ki phon yang ki kli shapang ka jinge pandon kam ya ka singi sabaton ke election kala don hajan pin ngop hang ne ka don ka jing ka ba crowd bat manta ka singi ai ngo yo blai baga khubor jong oblai kan wan ban ya dalam ya pi ba pinom sha syukur ha ki jing mut brai jong ka khendau ha ka singi sabaton job MLA hajan tia ngalai jing seng hak we ka snong ka bangnang yad ngalanti ngayu I hawa jer shat ki para bangai ha ka singi sabaton ra lama berit ngadam syapo ngamut ban press ka accelerator ban yo da ka speed bangam kwa bakan yo ianga ne ba kito kirungai kin yo ianga mangadon hajan jamki kepat ka don ho tanga asno si ru kata-kata tu ka singi ban ngajau mat kat banganya ika kali hadu na poi sa snong jamki nangapoy hang te ngai I bakim don kat jingaseng kelat-lat ya ka pertei ngibe brai yo try iklat no ka challenge yang aya phi para bangai manta ka sngi pios ngawi kani ka kubole sing ada upre uba korban keren dengan ya tho ya phi kawan nakadonot jonga bar kawan bo blai upha yang ban keren api ngam don hok ban pen batai ngamla ban pen kela ya phi baka jingla kalong shimet hendrai ngahap ban pla ya ka bo try u khot namaro apostle Paul Ukraine ya kani manta kadeka ya jong ka thama ba Filipi ar san kumno ba pin job ya kini ke thama jong ka jingle jong phi to yo ya kani ka jing mot phi kabalong ru hau Chris Jisu ubah bau long ha ka duru blai syam la nyeu ya ka ban bat ban long marangkat baru blai ngebat ya kani ka khot namar ka don ka dau ka ka bah nyeu kong Henry ula pensuda ya lade udah shem ya ka jinglong mrau utrai Jisu jongi napneng uwan hiar baru pensudano khot jalade ya ka bor ka burom ya ka ta ka spa beneng jong ubaro ulah hiano ban shim ya ka jinglong mrau jong abat jong pi balai kat no kan habo shim ya ka jinglong mrau jong abat jong pi ka Bible kamot bangingin kop da ka jinglai loj ka jong u Wan ban yap hakal bari bangin kup ya ka jing em ka jongu namar buong ngalong ka jing em ushim upan sudano yalade kenang bon pantalino yalade ban kup ya ka jing long rau ka bala tem rau yang apa dia pi syaka jing yap ka ba bom jekut menta ka si ngaku aban ya to ya pi to pantalino ya ka jing em jong pi pentelino ya ka donot ka jong pi ka bakak tiano blai kong kenang bau Jisu on rong hapo sya ya u namarotit aka jingkang ka donot jong pi baru ong to pli yang ngaku aban ya bam jingkawai met lem bat pi pensudano kalong ka ba man pensuda and raisi sang Hashem banganang job man kasngi piru pin job man kasngi pensuda no iladi ai bo Christ un shong im dau Christ arar pau Galatia lasanar pna yanga lembat u Christ ong po penban nga em henry om mga sho henry Christ ken u em hanga amen kada ka jing kren ka jong po ong om mga sho ba em henry o Christ o em hanga ngin em ne em o Christ ne o Christ on em hanga babon kiro start Bible kinong kren Bible betrem ha
ngai kemak u Christ kia yayat lang baru Jesus Christ mot parallel o Jisu ong upun sudai lade dak ba penlong marengkat syo baru blai baraka jing sang iro ki breu jong blai ngi yayat baru blai dak ba penyarengkat yalade dak jing jong ngane dekat ka jing hikai jong ngane dekat kong bangin yat baru Jesus Christ rengkat baru ka jing mot ba sya jong ngane dekat kamut sya yau baun yat bat pi baun tishan un kren badun pla ke ba syo kakten jong ne kakten ka jong pi ka ban kren thou Christ ke jing khat kup da ka jinglong jong Jesus Christ kalau sai lai khatar namar kata kum ki bala jet ki ba khoi bar ki ba e ki jong blai to pin yakup ya ka donut ka jing snow sen ai kajing bun kajing sngoret kajing mot kajing jamnut bat kajing yaisha mano ba jamnut pi jamnut dan kibri keren jai pha ba kibri ki ong kini di ba jamnut ki pej yo pastor san hob ki ong tei tu tam riang udom si siao to kata rajur yu pintewi ke jing jamnot kata rajur ayu upol kren sha ni ban kup da ke jing jamnot kam dai ke pau shabar kata rajur ba pe di khmat jong pi ke jing jamnot kalong la ubriu ba erang kan ono habu yo sneu ka tien jong blai baru pediang yaka uta ulong uba jamnot amen amen. Tapi jamnot. Dan kibreu mengai Bible study kala ya sngoto ba ngis ngotho tang ba. Priang. Dia tu enga kai ketien ke bejai jam ba. Ngis ngotho ba. Tang ba. Mangiru kamdai tang kita kiwe par kibreu mangiru ngedan. Ngis ngotho ya ke jingsisha bat bun ngim jula ban priang ya kita ka kadanot ba kadanot ngam la ban ti jeliu lut chapi lan ngi kren ni kani kadon kam da seminar ban hikai yang ngi kumno bangin ngam jeliu ha ka jinglong ka jong Jesus Christ kup da ka jinglong jong Jesus jamnot uba isen ya ki we pat Nisen ngam tep kup da ka jinglong Chris kalau sai la ka saru banalor kini ki baro topin kup da ka jing jing ya ni nya ka jing kalong blai baru blai khot yang ni bangin ya hagi balang jong pi tang ma pi batep namar ki babun ki balang don ki jing le jing kanat keren tau Jesus Christ kini gide ki jing don kam jong pi ki jing don kam jong ban ya dau Jesus keren dau Jesus dau Christ but pla ka jing kan ka jing sha dau Christ kalau sai lai kan nyau te ka ke baro ki ba pile hagak tin la ni ki jing le hagik tin jongi u bleu khot yangi to da sumar Yekiktin ki jongi ki bangi ki kren. Namar ba kiktin ki bangi kren ki penmong. Ngade we mo penmong bahai ki breu. Map yang nga ki blasa among nanga. Ngamla ban lai nama ngalong na kani ka jinglong. Tamangan ya le kat bala. Bo try unai bor. Bangan playa kat bangadang em. Bagi ktin janga ki jinglong janga. Kalong ka jing sai nakam tau Jesus u khot ya pi baro ki lok ki jor ki pra bangai baro khot ban ya dau Jesus Christ ka Bible ka ong shu lai kolosai ka ong nama lar pi yap ha ka jing em jong pi labu rilem ya pi how Christ labu rino yangi ha o Jesus Christ
một brai tăng yêu nama đây mà u cái spa ba một brai tăng yêu pen lại chừng một tăng sau Jesus nama Ramadan palat lại tăng nau batu pan ro kumba pan u Elisha haka por bau play un shim no yo Elijah sabnang ong u Elijah yo Elisha ngini lai sa Gilgal dala poi Gilgal ong u Elijah yo Elisha ko Elisha to song no ma me hang ne u play u khot yanga bangan lai sa Bethel ong u Elisha jubab yo kan ra jong u Elijah kat ba em utrai kat ba em kan ra jonga ngan om ino yame poi Bethel ong Elijah ngan lait sa Jericho shong no ma me hang ni ha Bethel ong Elisha sin kan rat kat ba em utrai ngan om ino yame kia lait rangkat na poi Jericho don san pongot kinong ya thol pas student ki khna ki batang pule ki ong Elisha mitip ne ma menta kasngiu trai un shimno yo kanrat jome snap jar matip matip ban mar po Jericho ong Elisha shong no ma me hane ha Jericho trai khot yanga ban le sa Jordan baru Elisha daga juk kantin uyai press on ong try ko kanrat ngan om eno yame dara pikwa ban mod braya u Jesus Christ pikwa ban mod braya kata ka beneng kerba em utrai kerba kijing em jong pe kadang don try ngan om eno yame pen dawa kamba dawa u Elisha u klam kwa palat ya ka ai now Elijah u bod ya Elijah da kata ka jeng terang jongo ka jeng terang ka banado ka do no jongo bau kwa ya ka ai ka bananeng amen pitip ne me ka ne ka jeng to khana dala po ha Jordan ke ya ong Elijah ko Elisha to pan mentakasngi ngan salait no utrain sa sim no yanga mentai depan pada Elisha ong kenrat uklempan ong ayanga siklur tengka uklempan ya kajaka kabahe uklempan ya kabor ong banyalam ya kita gibreo ong kenrat baik ai ba arsha now mensim jome undan hanga amen lara pikwa ban mud brai ya kabahaneng mentakas ngito pan pi kumapan Elisha ong kanrat mentakas ngi ngakwa ba arsha nagabor jongme now mensim jongme bondan hakajing em jonga nama de kani kijing khot kabakado bakajing dawa kabala dir por bat kajing dawa ka don kam tam yo rungai jongi menta bon yang scam bon dawa baru Elisha klam perkat jak chapang galade upan penban ya kabor baraka jo kapor Elisha uyait lang badu kenrat jong u klam da no ya u to yai pi kuma yait Elisha hasanda jong u kenrat bato yait ma pi hasanda jong u Jesu namaru yai long sanda bat pi klam da perkat klam da pan ma pi ula don lepa hasanda jong pi yait hasanda jong u Jesus Christ pin Yakub ya kata kebahaneng kamdan hang tehjrong ro Chris ningkong akadono changfi kadan kawai ka jingi to khana sho ya Jacob hakapor bodang sa hakamet hamarwe haklau udon ka jingyale kabakra badia kata la khot ka jingjen jar ka jong Jacob
Badon uwe breu ubawan ban yalempat baru. Baru Jacob ulai yale sitam kadbala. Ban yalempat baru ne breu. Henry baru simit uklam ya job. Pi perkat bu Jacob tip yo ne breu. O Jacob unang perkat pada Esau. Nangam ngait bau Jacob unang tip pada Esau. Namar hakajing dum. Baru Jacob uladon kajing sengoto bau ne breu. Day ubreu. Yalempat bado. Hado bala jansai wangel wang. Hakajing syak ba pinati jeleu bhai kani kam dai wangel dai Jesus Christi ubawan ban yalempat bat u Jacob. U Jesus mdan kam ban yalempat bu Jacob. Tang suong ulayap Jacob. Rai wan kenang bau dakwa udah pek ya kadonot ke jong Jacob hadu kadno bau terang ya ki jingkerku. Bau Jacob nado padang kena uyale he struggled for blessings. Uyale tinggi banyak ke jingkerku. Blessing uya ono kupa. Wa pet krat pat serinong we. Ka jingele man met. Ong angel pelaj no engangan le no. Jacob ongom no. Wangan ino yame lamda mela kerku yanga kata kadai katma jonga pajong pe yato shau jisu ong try ngana mino yame ngan duwai hakani ka klep mat ban ngan paname tad hado bamenda kerku yanga dayang tapin mat ya kata kebahaneng amen pinyale ne am yakani katma jong pe Jacob Sno erden how Jesus Christ hado bakdia kas kap chongo walking and limping and praise the Lord. Dakabayat dakabatko uya ro yo blay. Namarus no how Christ klem da eno yo. Kani katma ko prabangai lada ka jong pi ka jonga kadang u Chris unang cengai. Lada pimpan kemapan u Elisha. Banyai rengkat bat u Chris. Lem da pidawa kemadawa u Jacob. Banong try ler mai kerku mem kerku sisai nga. Ngan ino. Yami. Kani kadi jingkot yapi. Ban ngakwa ban kerpat ru igi paralok jonga bangin ruan ruai ku igi jing ruai. Pikwa ne man pediang yo Jisu nong try long lut hanga. Hulong lut ujonga. Ngada kwa ban ngada terang. Bat kawai kabasisha pide ban tip bau Petrosro. Kat bagidang yawan penkre u Petrost. Ulang basong shit. But ula rem no hagi babon ki banta. Wong try nganam len ya me. Ndai len yo Jesus Christ. Ndai ka por ka bo Petros ula ai tilut chau Jesus Christ hakatu kasin balai. Uyo e ka bor ka bapla. Ka Bible ka ongkom no. Pinapet. Ki kam san ka san. Kat ban ba syabar yaki ba pangkrau. Hagalantish nong bat ban bo yaki haki palong bat ki kaldi. Ono Petros ulayat wan ulayat kan syuyok ka watang keserngil chango. Barba keserngil yung Petros kayat. Ki ba pang ki okot. Haba pilamat yaki bahaneng kacang Jesus Christ ba uim hapi. Kajingkar ku katut siki weipat kibriya. Amen. Apabila mat ya apabila don ya haga jengem kadon kabor. Bar kani kabor kadai kabor om tang kaban kersan ya pi mereka long ka jingkarku ya ki weipat kibreo. Maju kwa mangan long kumu Jesus Christ. Pernah kwa
ba undon na ka jing im ka jonga bahabangan ya cerum shaneng utrai untang syai bar mangalong sakhi wa em bar bagata ka bahaneng ka bangam desu ban kuslai habang ladon ya jisu hangni hagadonot kaching rai ka ong ai ban shem hanga jing bhabrio ujisu in rai ni in rai berus pa anyu pusau Rio San Rio Terus Spanyol sa. Karbangin rai kani jin rai ngakwa pi pin pusana ka jing im ka jong pi. Lapin ong na em ko try kani ka singi ngakwa ba menteng shine ha ka jing im janga. Baki eki banapo ka donot janga ba ka jing long janga kin cha no. Ba memen im hanga. Ai ban Shem hanga jing pa breu u Jisu Jing e ba pula ba jing long ko jong u ame utrai blay. Ame utrayu blay jing long jong anante ba on shem hanga jing pa breu Jisu Ngakwa ban ngakerpat ya pi kilok ba i to prakhat ba ta pusan ba. Kani ka jing rai kam dei ka ba unong tho chu tho. Nei ka jing rai jong ka jing yeshem ka jong u ba do Jisu. Bo da trang e ai ba jing ba priu jong u. On i ha ka jing im jong pi. Ha ka jing im jong a. Ba kan tang shan me ki wei pat kin yo snow. Kin i ka khubor ba ki wei pat kin priang ba ka jing pan em ka jong u Jisu kan long ya pi. Ba dia ka yeng ka jong pi. Ba dia ka em lang salang ka jong pi. Ngin rai biang ka jing rai. Lara pi kwa banai ti ka jing em jong pi sha u Jisu mta ka sngi. Yeng bat ngarwai. Da ka do not jong pi ong try. Ngakwa ban ai ti lut shami. Ya ka ba on min teng shan ban men em hanga. Ai ban shem hanga jing pa breu u Jisu Jing Rai bat nga rai jam bat ni baro. la ba jing long ko jong u Ame utrayu blay jing long jong nanante ba on shem hanga jing pa breu Jisu Ngini rai sajasin bat kito ki bakwa banai ti shau blai. Tapan le jing mod kambon. Pan map iki pop jong pi menta na u Jesus Christ. Bat map iki wei pat ki breu ki bale sneu ya pi. Ai ban shem hanga Rai jam la ki do not jong pi. Tara pila alandat kaprep iki kmat jong pi ban pen le jing mod bat u Jesus. jing e Papa la ba jing long ko jong u Ame utrayu play jing long jong anante ba on shem hanga jing pa breu Jisu Tong ini doai. Try blai jang i bhab nang. Iwan chame kini ka klip mat atrai. Ngakwa ban ye tho bangalong onong pop. Ban ni baro try ngilong kinong pop. Ngi yeng ha kani da ko ka ching mot bangi kwa ban ai tilot chame ko Jisu bai. La pendap yang i da kicing ngau breu da kicing sarong. Baragi pop ki pecer khei. Bara try kani ka klip mat ngimla raban penthli ya ka jing em jongi. Ndai to wan mami kani ka por ban penthli yang i try. Bangin sha ya me ba men shong. Baya ka dur jong me kan tang shine. Leng ba ka jing em jongi baro. Ya iwe prabangai iba yang hani klip mat ko try.
topan slek do man sim akho chong me patu ai bor yang bangin plai kak tien chong me bangin ya jame bangin kren ro dame uchiso bahag kata kasngi try ba men wan ngin yo kup ya kajing janai jong kata ka bahaneng namar bagani ka bahaneng ka sedang nang ni nak hendau try bagata ka bahaneng ka bamen penjanai mami men saya tu engi kalong ka bakum no kuble shibon try map yengi sai ko iki pop changi baro haga karteng uchisu ngadwai amen. Neng kong kwam na ingu yu blay nab da kubor kabau la ai pedeng jongi nganget skam by way pi way ki bala sngiu ki bal snap ikni kubor kal don benta ban yarap ingi kumno bangin nang kampen bha yaki jing de jongi bat blay bat kumju bat ki para breu kublay sibon pastor nab da kubor kabau blay la ai leng ba jong pi te shwa ban penwai ki jing mane jongi don ni kini jimpan bena ke jing seng dong mi ngi kan long ha ka khat pra turik ubenai mat arjar arpulai ha ka balang lapalang te silang nanta ke jing kan show ke bangyo lum menta ke sngi sabat school ke jing kan show aingu prahajar arspa Kejing kan show sabat school rangba khat hajar praspa khat way neki khanna 6,000 khandai spa hanyo pun riu way khandai hanyo han riu nanta kejing seng ka baar la nek jing seng yetu khana ka badai sekjing ke balum sekjing seng pensit neki rangba yo lai pula hajar news pa lai puai naki khanna 6,000 pra pulai nak ba nata ka ba jing show ka ba ar ka desh ka balang naki rangba ar pusan hajar lai spa khandai puai bat naki khanna 6,000 te ki jing kan show baro balayo lum ha ka nek sngi kalong pra pu saw hajar shispa khandai pu ar pra saw iwe kandai ar doblen kurkui pi ki parawanget baro ki parlo ki balano hakne ki jing aingu blen dorkat bat pi bat ngi we pi we tingin penwai no ki jing shakri jongi ublei dak bangin pai hakne bar jing ruai ke ba arspa lai puwe Shua kata kwa mana ai kublei pastor WB nyota iba yalam jingruai nadu basdang hadu bakut jong kani ke jing iseng ba arsin ars pa lai puwei na kot jingruai batmai nanta na SDA H 330 lai spa lai pu 330 ini yang lang tong ini snolan jeng em jong ngatrai osim raban ya yalen
Kok pa jong i ubah beneng. Iwan ban aingu yemetrai hakan kesngi. Nak bentah kejing ye kejing bahasbun. Kejing kenrei kejing ai bat kejing map jametrai. Ni pla bangilong ki nong pop. Ngilong ki breu ki badap dek jing duna. Ngilong ki breu ki bombit dar. Hare try kan rat babha namar ki jing yet bat jing isen jame. Mem shimla no bangin syukut no hakum kita ki jing long. Hare mela pa ilo jong kun ba marwe u Jesu Christ. Nah benta ban yerap. Nah benta ban pen yengi na ki pop jong try. Te kublai shibun Bada kene ko poru try ni aingu yeme nak benta ke kubor. Keba me melawalam hapleng jongi leng ba syakri jame. Tu kuba ketu ke kubor keba ngilai yok sengu. Kan yok jakah kedok not jongi wepi wei. Lembat kumju ikitu kiba syak skor kiba sengap leng ba ke YouTube channel. Ngadwai mendor kat atrai kena babha hak ba me men kuner. Ru yu syakri jame. Yau bami mela pendon kam ban pensngeu hangi ke kubor. Yerap bat nangi pendon kam yu hakipor ki banwan. Padang ne poru trying it wine ta bamen yai teng bandon kat yela ke jong ke balang hani hasok rengkam. Hoi kumju ikit khot jong ke balang iwe pi we lem mi kinong ilam jong ke balang. Ker kuru try babha yak ban beteng yak ban kersyan yak kinong ilam jong ke balang Kejame hani hari kasih jantia conference. Lemik para no tre bara. Kerkuru tribe of high ki nongelam nadu na general conference. But haki benta ba per. Ki bayelam ya kam kejame try. But kumju iki no tre bara. Ho trying it why but ngibu tiru. Nah benta ba menang yalam. Yiki ki pastor jongi ki balong ki nongelam ki bala shongtat na kakam ya don rekat bat ki ko tribe of ha ya kristiani ki kat ba kidang ya imban sakiame bat e kam jame na benta ki por ki ba medang ibet ban pensa ki kene birthday ker kui jingkot jing kya ki jongki tribe bat kumju ker kui jingkot jing kya jongki nongelam jok balang jame Kenam bagi nala ban yalam ya ke balang jom etrai. Kerkuya ki paj ba paj lang baro atrai babha. Ki badon hakene ke senong yarap iki la dadon ki bapang yarap ban penkia. Bad ik basngu si to pentengan. Kumju ik para banget jung try ki bapang bestom ki badon ki yeng ki sam ki badon ha ki jaka sumar ki hospital. Sngop haban kuner kerpang ru iki tribe isnei. Bad ai ki jek penkia la dalong kemon jame. Bat ngi dwai ngi kerpat ru a oblei bekrau na Christian ni kini jing seng pensyit. Iki nong yelam barok bat iki kot jong ki jing seng pensyit. Peniat ye kekam jome tribe of ha. Bat kerku say sin pat yu pat lang jome ki ba mela walam hakini kesengi. Dorkat bat ki onda habakin salit pai no selak jong ki yeng syong ye sa jong ki ai ba keksangti ba don bor jome ku try. Kan betin iki ban pen posuk iki halak jong ki yeng ki sem. But pen klein ru ik jingat jongki bat jongi lang baro I wei pi wei. Hot ngat wai ru ik paralok ki bawan ban sngap ban sngo ik nek jing seng bat ki bari don ban ta lang bat ngi hak nek sngi ker kui ki ko try hak ju ker kam. But to ai ba men map ik babun blen ki pop jongi tribe of ha. Sya skor jing kerpat barit jongi bat ik badai to pdiang bat ik bomdai to hikai ngi banginang ban panik badai. Tek bawai no jong jing shakri but jing ro jong ye me blay ba kraw to ai bek jing it ba jong me blay ban bom jikut shabom jikut ka jing ai ba dap biang jong Jesus Christ ba try lem bat ki jing slok ba tiang ba pen shai bor jong men sim khot to ai bek in lai ha we blay kin da long lem kat yo bait lang jong me lang perthai ikin nong ilam jok balang bat ela ki jong balang yang ngilang I wei pi wei na du mentah du ki babam jikut ru. Amen.